kong ning shop nakaleng jungi kan New Style Sports Social and Cultural Club hakiteng jong nga kumu public secretary jong ka ne ka senjuk ka bang nila penya ja kan not out football tournament arhajar arpulai kemudian ka tournament ka bash polak tingka te kumbang nila yo ibat nila sakih kini gibanai kibang nila sedang nadu banai Oktober ya kan ka jingi lekai bat ngin sapen kut no ya kan ka tournament ka bahe bah hang ne hapo West Kasihil Hamadan New Nongstone bat ya katarik ka ba ngin sapen kut kanong haka khatsan tarik mentau benai match arhajar arpulai te ki tim ki ban saya lekai ha ka final bat kila poi final ki de ki tim ki ba rat ba ha ka jingi lekai final ban salong ha khatsan tarik kata kanong pedeng ka Lamare Football Club nang te na po maulay nong ba salong kanya kun persya ya ka Riboy United nang tina po Riboy District kapor kanong hiha kaju hakapor RBJ de kumban supin kan mau ba kita ki artili kitim kila long ki balapan krep ha ya lagi jong ki player kumbang lagi ba kalamare ki player jong kalamare Unko asyuk benda batai benia kilong hikum tu kijuk ki player bat kinsa plus susu bat kedangman susu kum jong u Samuel kan shikar badai player kemat bat tibet bah bat sawe pat u player uba apa pedang kinwan naka lamari te naka liang jong ka Riboy United kila penkrek ki player ki baklan baham hadu men tan ka klip mat hadu RBJ ngidang ya fun bat ki nong penya jong ka Riboy District ba kidang pentiknai ki player sapen bena salah syai bat lasi sengi na kapentaki player te nakaliang jong ka Riboy United ngila keli naki ba kila penkrek ki player ki baklan ba kentu pro ia ki player do yong napo Nigeria kinwan ban yelekai hakatei ka khatsan tarik ringkat bat ka tim jong ka Riboy United tingnet ba increment scam ba ka jingil kai kanong ka jingil kai ka ba internet bahang tikatai ka final nakaliang jungi kinong penyat ngelayawer ni khot ep way manginwan man sakia katai ka jingil kai tiba najan bat najengai ru kumju wan ni pinyang sumbai ep way ha katai ka sengi tikabai tiket na kabenta jungi kinong pitkai kanlong ars pa tingka marway bandrung hapo madan bat na kabenta gitu ki tiket ki ba pirung hapo madan ngila penkrek ngi kinong penyat ngila penkrek ban ais ngubaha da kal da ke penkalai no sip bat lada pi bahabok ngin ais ngubaha pi South League ksiar ki ba songdor ki pau hajar tingka ka benkong ba ar balai berbasau South League ksiar te hak tai ka sengi inget man krimen scam ba ki pai ba jong negeri khasi jantia kinwan man kersan ya katai ka jing ya lekai ha katai ka sengi bat kan donru ka lucky draw hak tai ka sengi ngiui menta ba kanai ka baningkong ngin aida kanai ka beluru ka badon hang ne hapo kanai ka din bang kren manga menta kebaar kedai da ka pisa ka balai da ka pisa kumban syu tu ba kanai ka kali beluru pilai ui hang ne nadong sedong ki biang lot bat ki kot kislaru ki ba ngila de register hang ne hapo nong ston te uno bayo la ne kana ka bayo ya kanai ka beluru kin syu ra bat ka bai tiket na ka menta kanai ka lucky draw beluru kanong arspa sanpau tengka si tiket te pila bantit ar ne lai teli la ne sibuk katkum ka jingdon kam jung pila da itnat bat pi kwai kaneka beleru bat lada lesai kan osep jung pi ka bahabok tang iweru pila la ban yo rae kaneka beleru ka barom dor ki lak tingka te ha katai ka sengi nak benta ka lucky draw ru ni wer ngi khot epi bat pin kra ka pisa nak benta kaneka lucky draw mo te ha katai ka sengi nak liang jungi kinong penyat ngin pen kra ru ki program beper nadu ka por sibaje ki program ki beper ngin sa pen kra hangne kum ki nong ruai batbet jong kaneka than nong ston
bat nang te na po nong ba shalong kinwan ban ruai ha kanega sengi ban pensong shit pensong sngai bat penlu ya kateka program ya kateka final football kuntu bro kindon ki nong shot group jong ki kena samla kentei nang ne na po nong ston ki ban sa peni ya kasap kapong ha kateka sengi na kebenta jongi ki pajba kenang ba ngin la ban ben ya la jong kat bang padai kapor bat ha kapor ba kawai steng ke jingi kai football te kateka sengi kindon bun ki program paper i cipga sakte ke sengi ru inwan i ba Gabriel Waklang ibade i MLA bedon burom jungi nang ni napo nong ston bade ru MLA bathamai tinginget bat ngi kermes kemba na kementa jungi WPW ngin sayu i ya ibahe Gabriel Waklang iban sawan hakatai ka sengi menwan ai jingkren kasen ke beningkong inwan kum kan ka program ke bahe hang ne hapo nong ston bat nang ne shikmat ngin sayu kendu na kapor ya ini MLA jungi te na kaliang jungi ke nong penyat ngi khot ngi weri pi WPW ha katai ka sengi banwan ban kersan na kapor kumba ngi juong berbor dei na pi ki pai ba ki ba ai jing kersan yangi dei ma pi ki pai ba ki ba ka ai pisai yangi ban kersan ya ki jing yele kai tournament football hang ne po nong stan bat ki sport beper te ling ba jung pi ngi ngej ba ki sport bat ki kena samla kin yolat ban kiu ha ki ringsan ki ba kham he nang ne shikmat tang da kine na kaliang jungi yesu ban ai kuble ya pi iwe kuble shibun